Kani kedek All India Radio Shillong ka khubor ban pulia dek ibadah hon ramde kimat bakong sanjung ka khubor mentak stem. Pentep Menteri Ketenat Pulia Putih ke Jela Ubala Kemen Remboi ba penlong ye ke eksamen final semester ka nehu naduk ka nyo tarik haduk khandre tarik urisau bat ki kena pulia jung ki kelas 9 haduk 12 kila ban let cheki school jung ki naduk ka arpuai tarik ban wat jing yarap na kinong hikai. Shispa khandre ngut ki bayo thamai ko COVID-19 ha Meghalaya hanin kesngi bat lai ngut ki baklat na ka jingpang COVID-19 hanin kesngi. Bat larake ka pushan abiyan ha Mairang West Khasi Hills District hanin kesngi. Ki khubor babnya Menteri Ketenat Pulia Putih ke Jela ba Lakmen Remboi hanin kesngi ula pentep baka UGC kala pediang bat menjur ya ka jingterwa bat pendep ya ka eksamen final semester ha ka Jela hashwa ka khandri tarik urisau ula pentep ru baka nihu kan penlong ya ki exam ha ki tarik inyo hadu khandri tarik urisau bat an sepen benaru ya ka risal hashwa ban kod ubenai risau hi Uba Remboi ula ongru ba ka skul ba nihu kan haban buat renti ru ya baro ki kendon bat jingtha jong ketenat ka kuat khya Hakawai pat kaliang Menteri Ketenat Pulia Putih ula pentep ru ba an sapelino iki skul ha ka Jela naduk arpuai tarik menta ubenai bat 4 la ban sedang ban shim kelas Henry ki kena pulia jung ki kelas 9 hadu 12 kila ban let ya kendo ikinong hikai lara ki shem jing e nadan kam jing rap bat kilen nongkot jongki Menteri Ketenat Pulia Putih ke Jela Meghalaya uba Lakmen Remboi hanin kesngi ula play ke webinar kabala ai kerteng Continuing Professional Development for Teachers ha Secretariat. Ya kani ke webinar la penlong hasang Dagasang Kadev College. Haba ai jingkren ha kate ke jingelang uba Lakmen Remboi ula ong ba kinong hikai bat ki kena pulia kin hab ban ya penyabyang yalade katkum ke juk menta. Kata katkum ke jing start ki kor ki bor ke juk menta. Ka principal jong ka Sankardev College kala kren halor jong ki jingdan kam jong ka jing ai jing hikai ka basyongdor na ka benta ki khinna apule hakani ka por jong ka klam COVID-19 namar bakila do iki jing hikai haki kamra class ha Meghalaya ki don shispa andre puengut ki balayo ya ka jingpang COVID-19 hanin kesngi kabala kentiu ya ka jingdon ki nongpang ha ka Jela sha ka Siejar khandai spa prapulai ngun laingut ki breu ki balaklat na ka jingpang COVID-19 hanin kesngi kadot kentiu ro ik jingklat breu ha ka Jela na ka ni ka jingpang sha ki laipu arngun napdeng ki te ki shispa andre puengun ki balayo thamma hanin kesngi shispa sangut ki de na East Khasi Hills arpu prangut na East Giant Hills khat arngut na West Garo Hills khandai ngut ha Ribhoi District laingut ha South West Garo Hills arngut ha East Garo Hills but iway ha South West Khasi Hills but iway ha West Khasi Hills District Hakawai pat kaliang nyupu prangut kilakot na ka COVID-19 hanin kesngi pat ka jingdon jung baro ki balakot ha ka Jela menta kilong arajar laispa saupu arngun Iwe inong pang ibalat temen bha ibaladan shispa snem kartag bakerteng ka mai handik ilakot bala job tiaw ka jingpang COVID-19 layathu ki doctor hanin kesngi kila ongru ba ka handik kadai ka nongpang COVID-19 ka bala temen tam ha ka Jela Assam ka balayo banmi na ka Mahendra Mohan Chaudhary Hospital Guwahati men ha kesngi balang kahandi kadai ka basyong basa ha ka Mothers Old Age Home bat ki doctor bat ki nurse ki basumaria ite imi ki penlong ru ya ka jingle kemen haswa ban pelajai na hospital Menteri Ketenat Public Health Engineering ke Sorkar Jela uba Samlin Malnyang ula pentep ba ke Sorkar Jela kala dep ban IT ya ka jingterwa sya ka North Eastern Council NEC lingba Ketenat Development of North East Region donor banirap pisah nri phoklur tingka ya ka Sorkar Jela khnang banla ban pendep no ya ka Greater Shillong Water Supply Scheme Phase 3 Katkum ka jingmang tingka ka ha ka basadang Ketenat kandan kam sa nyupusan klur tingka ban pendep ya ka te ka project ka bala sa ateng Henry lala ban pendunano sa kandu phoklur tingka bat Ketenat kadang ap ya ka jubab na Ketenat dona menta layatho utay menteri Uba Samlin ula benrap ru balarayo ya ka te ka pisa na ka NEC ansala ban pendep no ya ka te ka project hapo shisnem Ula pentep ru ba Ketenat kala dep ban penlut ru palat shispa san phoklur tingka ha ka jing pentre ya ka te ka project bat lala ban pendep kumban nyo pusan na ka shispa jong ka jing pentre ya ka te ka project Kani ka khubor kawan shapi na ka All India Radio Shillong Larake kapushan abiyan ha Mairang West Khasi Hills District hanin kesngi
Haba ajing keren hakate ke jingelang UMDC ke Mairang constituency uba abat skem renta thiang ula ong baki breu ke besong basa haki than nong kendong ki ong baki shem jing banyo ya ki jing bam batei na ka benta ki khelum khanna ki kan thei ba armet bat ki kimi ki badang ai bun namar kata kum kini ki program ki dan ka benta ka ba kongsan ban ai ka jing hikai bat ka jing penshai shaki pat ba baro ki breu ki la banyo ki jing bam batei men limba ki jing hikai bat ki jing kedau ki babayang Menteri Yadari Rajnath Singh hinin kesengi ula ong bakari India ka kloy ban pinbet ya ki kendum kendram kapot bat ke China da kalenti ka badai bat ha kaju ka por kari India ka longru ka balapan kre na ka benta kinu ki jingja utai menteri ula ong ru bakari China kala persyang ru ban pinkelan ya ka jinglong jingman bementa ha kapot line of actual control ka bakari India kamla ban pediang da lele ru Menteri Ketenat Kekot Kekia ke Sorkar Pedeng Dr. Harsh Vardhan hinin kesengi ulapan pau ba ukermen ba ansayo no ya kedawai penkot ya kejingpang COVID-19 hakari haswa ban sedang usnem thamai. Ulapan tip ru ba laingot kibreu ki bala persyang ya ketiga dawai kiladan haka clinical trial stage jong kekela baningkong ba ar bat kebalai. Dr. Vardhan ula kenturu ikipat ba bakin yai persyang bat penlin ru ya kajingi jengai para breu kabalong kum kadawai haka imlang salang tat hadu andayo ya kadawai kapapaka. Haba jubab haka jingi tainya haka yin dorbar Raja Sabha haka bayadei bat kajinglong jingman jong kaklam COVID-19 hakari utai menteri ula ong ba ka komiti ka bakerpang kadang yai trei hadu menta ban kersyani kitnat baper ki batrei na kabenta ban wat benya bat shnai kadawai na kabenta ka jingpang COVID-19 Menteri Rangba ke Jilla Manipur UN Biren Singh hinin kesengi ula ay ka ram syaki syajar aspa andrip kundai ngut kinong di jing di Madan jongki district ke Jilla kum ke jing kersyan bakin yo ban sedang biang iki kam di jing di jongki ki bala syakta jur nado ke jing pentri kam ya ke jing khangdam ni ka lockdown hakari berok away Praspa laingut kinong di jing di Madan kilayo mentoy lingba ke Pradhan Mantri Street Vendors Atman Nirbha Nidhi PM Swan Nidhi But Sauspa Andri Pendrimut kiway pat kinong di Madan ki baladan lisen kilayo jingerap lingba ke Pradhan Mantri Mudra Yojana Shishu. Haka jingkren jong Menteri Rangba ula ong ba ke Sorkar ke sengutu ya ke jinge kendo jing jong kinong di jing di Madan kamtam haka liang ke pisa pilan haka ni ke jingwan jong ka kelam COVID-19. Ula bendrap syushu baya ketika ram ansa ay syabaro kumba arpo wajar ngut kinong di jing di Madan haka leng ke Jilla Manipur. Kesorkar Jilla Nagaland kala rai ban weng no ya ki katu kat ni ki jingkhang ban shala ni ki snyang la ya tu ki he sorkar henen kisngi Kesorkar Nagaland kala pentri kam ya ki jingkhang di snyang ha ka Jillan duk arbu pratarik uya yong nakadaw ka jingwan poi jong ka jingpang African swine fever ha Assam ha ka jingtho bala penmi da Kesorkar u chief secretary utem jentoy ula ong ba ka jingweng ki katu kat ni ki jingkhang shala ni ki snyang ka bala pentri kam kalong ban ansha ban penpoi tangi ki snyang ki bakot bakhya bat ki babiang ki Sirnon patang ki bawan na ka Jilla Punjab bat Haryana bat andang khangro iki badai na Assam bat Arunachal Pradesh ki badang bon ki snyang ki bayo ya katei ka jingpang ula ong bala shimro ya katei ka rai ha ka bayade bat kaliang ka khai pateng bat kumjoro ka jingpen biang marbam ha ka Jilla ka Sorkar kala boro iki kendon ni standard operating procedure na kabenta baro kinong khai bat kinong penpoi marbam sya ka Jilla haswaban penkut ya ka khubor sa sisin kimat bakongsan Pentip Menteri Ketenat Pulih Putih ke Jilla ba ala kemen remboi ban pendong ya ke examen final semester ke nehu nado ke nyau tarik hadu khandri tarik urisau bat ki kena pulih jungki kelas 9 hadu 12 kila ban le cheki school jungki nado ke arpui tarik ban wat jingarap na kinong hikai jungki Shispa andru puwe ngut ki bayo thamai ke COVID-19 ha Meghalaya hanin kesngi bat selai ngut ki balaklat na ke jingpang COVID-19 hanin kesngi bat laraki ke pushan abiyan ha Mairang West Khasi Hills District hanin kesngi Kaptong ila poy siya kabakot jong kakubor kabawan chapi na ka All India Radio, Shillong.